Yeroi try sesin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try tining kong ngapan map na pi ba ni klem yo ban pelong ji seng ha kan ni ke sin try ke daw na ki daw ki bam la ban kiar tinga klem yo bangan kren ni ke tu ke jing kren ke bang la thmu bang kren men ta ke sni te man sa kren pat next week te ho ai ke ke kubor ke badan kam ba ya baro ki kristan bakin tip na mar bun ha ki sngau tho bakla ba ya ko tu ga ji hikai ka bangan se hikai te hen rei bakan nom long khli pat ka di ka channel ka jonga nga kwa bangan ai ji hikai leng ba ka ji thu khana te leng ba ka ni ka ji thu khana nga ngai kan long ka ji hikai ya ka jing em ka jong phi ba ngim de ban long ki brio ki bala lot spa la ne ngim de ban long ki brio ki ba kwa ka hok ka jong ki wei te ini ya cha ni jing thu khana ba ngai ke ni jing thu khana kan long ka jing kur khui philang baro te ke ni jing thu khana ka long kum ne don wei khna u patip sni ba bat ke me ke jong u ka don ha pa ke jing thia pang te ha ba ka don ha jing thia pang u la let ken ban le thit da wai klem pisa te kita kinong di da wai ru kim shem la ai yau tau da wai na mar ba dan pisa te hadina ta ulalet cha uwe ubahiyeng jong u te ulalet chau ta ubahiyeng jong u badai shibahiyeng bat ka kme ka jong u te ulalet bat ulalet pan pisa te shem la ai ya ka ta ka pisa bu ula be no u na ka yeng ka jong u te u pat da ka jing snow si ula ya bat la ya u poi ha ka wi ka jaka bat ula dem man duai ha ka jaka ulong able to isin ayanga snow hatrai ai pisayanga bangan yo ban thit dawai ka kme ka jonga tip hi ka jing duai jong ki khlung da ka jing ngor ka ki ustat mat jong play pa bon sin ki kamba ki ja ngaru ngalala ha ka por ka bangadang khna ba lada kumno imat ngadang khat wai snam ka karta uble ulale kamba yenga ha bangala duai te uble ulale ka kamba hiau ni khna ha ka ta por la wan mi ka wei ka brio bat ka ta ka brio ka de ka ba ublei ula pha na ka banta ka jong u kumba ngiyo i ha ka tien ka jong ublei ngiyo i ba kitu ki angel ki balet ban ya shem yo lot kitu kim dei ki brio hi ki balet ban ya rap hre ki de ki angel ki ba shulet ban long ka jingker khu yo lot bat ulot ru ulalait na ka sodom bat ka gomora ya ka ba ublei ula shathang ka dei da ka jing isin e jong kitu ki angel ki ba ki la let kan ya ka tu ka jaka da ka ba abraham ula ya sa na ka benta jong ulot te la wan ka ta ka brio ka ba ublei ula pha ka ta ka brio bat ka kamba kala ja how do khna ka ta ka brio kala ong ya uniu khna bale ba phiyam uru ula ya tho ba dan pisa ban thiet da wai ya ka kme ka jong u te ka ne ka brio kala ong shim ka ne ka juti bat la da phin phong ye ka ne ka juti bat sa shu kan thi chisin kan thi kan sami ka pisak siar bat da ka ta ka pisak siar phila kan mane thiet da wai ban thiet e jing don kam ha ye jong phi teu niu khna da ka jingmen ulak men chisha tang ba ka ne ka brio kala ong tang ba kan mau bhai ka ne ka wei ha ka shisngi phi dai ban kan thi ta hi sien la da phi kan thi bon sien ka mot phinrit bat phin sarit kat i perjong te hadinata te phi ban kan mau ban kan thi ta hi sien bat anda phi lak thia da miet pat da phi lak khem step kar nyang jong phi kala long biang kum ba julong te uru ulak men pat ula kan thi bat la mi ka ta ka pisak siar bar marsin mi ka ta ka pisak siar ula let ban thiet ki da wai ban thiet ki so ki jingdan kam hayeng hasam te uni u ba hayeng jong u pat u ba hayeng jong ka ni ka kme ka jong u pat marsin yo i yo u ula pet nang no u yo pisa ha ba nga khlem ai pisa yo u ula yo ban thiet da wai u thiet se ki ni ki ai bar khoi ula let ban yang khang ya ka len ti ka jong u bat ula ong yo u nei mi yo pisa mi wan to ni mi wan pan ram na manu bala ai ram ya me ulong om shem la ai ram ya nga manu ru dei ublei u bala le e kene kamba ha ka jing em ka jonga me wat nam kran bet kita ki de tang ki kam bet kita kamba ki ai bar khoi ki ja tang ha old testament re ha new testament kam don
kum kita ki barok khat mewat kran syukor yang orang ba abril teu niu khna ulong kam de kum ta kata ka de ke jing shisha te ula yatho bala ai kata ka juti batang syukan thi la mi shisha kata pisak siar te ula perkhat hatu kata ka long ka ba shisha te yang ini let menta yang ini let menta ban ya pet ya kata ka juti bat ondang ayu ida ka kmat ka jongangan sanget bangan sapriang te la ya let kum ta marsin let ula ai kata ka juti bat ula shime kata ka juti bat ula kenti marsin kenti kala mi ka pisak siar marsin mi ula ba mentate ula halaka do nu ka jong mentate ngan slong brio spa ba bat ula ngan tit no manga ya ni ka juti jong me kat no men khenye ka dor jong ka juti te uni khna ula ngamla bangan de gani magani ka gift ka bal ai te ka gift kim judan mano ki bade te rai uang te la da kam long kum ta te ai kaliang yang ngatang men ta hisngi sawan chim no la shai men step bat ula let no bat uni khna ula perta ula mama ap shua khandiat ngani thu e phi ka e ka ba ka ta ka brio ka bala pha do ble ka la ong yanga ba umlong man la lot spa than te ulo snap jar me wat bunya te uklam snap ye ka e ka ba uni khna ukwa banya thu yo te ula ya bat ha ba ula poi shieng ula kenti kala mi ka pisa bar uang man ta ka met par ro shi met kan kenti bat ngan sayo ka spa shi bon ba bat haden kata ula kenti kat ba udang kenti ula nang ret tang ba tep yala de ba ula nang ret ba ta ka pisa kala bon ba kata ka pisak siar ba haden ula kelakat i perjong te ula lengo wang tepat yala de ula longkat i perjong kata ka pisa kala long da ulum te ula perkhat ong palai kini ki par khoi ki he da pe ya shuki ru de be kat ulum da pe ki par khoi te ula ya chaki lenti ula chaki klau ki par khoi te u ong ni ka ne ka bajaya nga palai kum ne ki bar khoi ki de ki ba he ki deng ki sit ru kamur ki la he ba namar ula kala perjong ya la de ba ha ta ka por u e ka jokoi mar sni e ka jokoi ka ba he ba namar mu utu la kat u perjong kata ka jokoi ka shu persat baju ka shu nguot baju bat ula yap no te kani ka de ka jing lalot spa ladangi kwa palat e ka hok jong ki wei bat ladangi lalot ya ka spa bom hok ka spa bom dehi ka spa ka bangi treshi tom bat ka bangi ibenyi ki wei ka bainong ka de bet ka jing yap ka bainong ka de bet ka ba rem ha teng tang ban siu ru ngimla shu ban siu ye ka ka dor namar ba kim yo ya kalat ban kala ka bamon te uni khna ula le dang step stashi yang ma de shimbiang ka slip par ulan ula wat yo to mama lap shu bat ula ong tharai umama ula kwa spa palat ula kanthi shikanthi ula kerja kala perjong lesi ula dan chane stai shikandong kan shrot hanre shem la shem shu ba hak ta ka por kalawan kata ka breu bat kalau ong kene ka spa bar khoi kare ka hok ka jong phi shimye phi baro bat kete ki siar baro khoi la yo uniu khna baro bat uniu khna ula yo ban penen kam ya kata ka siar da ka ba ula yo klem dale ka ka ba pen ngausi yano la ne da ka ba thok shukor hamar kata ka jing hikai ka long ba kam de yangi bangin ibenyi ki badok kam de yangi bangin kwa ka spa bom hok ka bom de hi ka jong la de hanrai im de ka hok ki kamba kin ja ha ka jing im ka jongi bon ki brio ki ong la rangi im hok ka mot nin nam reo spa shu hanrai ngan ong e phi shikhile mat leula ban ai spa yangi ladangi kloi ban le ka mon ka jong namar ka tai ka spa ka phong wat nam lalot wat nam be ya ka spa be yo blai be e ka hok ka jong blai ka spa kan sabe na din jong phi tenam ta ka buram ka jong blai ya roi trai